Tiya kata apa? Kaban pen scam ya kata ngong ya pi kata ka jengkeli jong pi kadang don sub judes. Ta ai se bakakut kan decide. Ta balai pi keli ka juj dia. Saya Sen, Chairman Badan Buram, awak ni sautu. Kat kelas kerensyai, mo. Section 10 kila kerensyai, kila don hang tu ki provision ba kumno ka ba mo. Desi ki ba penken. Ki ba kinsa take action ha kata ka dur kat kum ka mo ki ba violate ka provision jong ka act. Tengah syukwa bangan bu jingkeli ya yang Badan Buram mo. Kat kum kani ka amendment mo kani ka rule 2007 deh te angni kala kren shai ru ba habede bakini ki kur mo kitlan ki ke mo mengidon ki romba kur ter if hitep baka system ka jongi ka de ka material lineage system pile kum no pa de ki to let's say ki ba kim pin board rinti kat kon ka system ka jongi ka ba ko bingitep ba ki khon ki kti ki jongi ki aija shaka kami ki don pat ki ba pen khain ki don ki ken don ki bam aija shaka kami pat phin le kum no pat kum mi kita ki ba pen khain ya ki ne ki ken don Halor jong kata ngan su batai pi ken dia halor jong kata ba hakani hi klem tho ai this ka act kalong silent halor jong kani namam nadu menchwang inong ipi haba pi kili yang ay kata ka jingkeli ki khon kasi ukpa ukasi kumi kasi pimut ban ong yang ay kata ka jengkeli lada ka kumi ukpa ki kasi ki khun ki offspring jong ki deni em ki kasi te ki dei ki kasi naman nadu ko po ban chwaru ya kajat kasi ya kajat hi ki nadu menchwa bundon te kani ka ay kalong silent halor jong kata what ngan ong ipi what ka state government hausnem ladang makla hausnem arah jar apuat lemba ka social welfare department kapan scam ni kata ka social welfare department kapan scam bat ka ong ba kino ki offspring ki bakha na ka kmi ba de ka kasi ba pa de kasi mut ki de ki kasi tede kata hangta pa de halot kata kasawan pa de bagi withdraw ya kata ka notification te menta pade am su ngai kwa banong ba ki don ki case ki badang hapok ka jingpai jong ka kashari ka Badan Buram jong ka high court te ngatharai ka matter ka long sub judice tingin sala ban ya keren pat halor jong kata hakoi pa kapon wada ka high court kala ai ka decision jong ka Mr. Chairman sir to ngala so thu ya ka jing mo ka jing batai jo ia in charge Badan Buram oh ini suatu kita keke berkhai lada kami dikasih pa kasih kidei ki kasih yes fine ang ba pade ba pin kain pade ka system kani kawanra ka create confusion mo ya kani ka society ka jongi namar bale ni ladon ya ki kur ki ba pher but hakadam ka bala debro ni lade ban register ki kur ki ba pher ni don ni ki rong ba kur but nganong e pi hang ni kadon ka confusion ka ban create ka confusion namar bale kad kum ka riti ka dostor ka jongi ni don ya kita kinyakha mo kinyakha ro ni don telada menta ngin chu pen khanya ka ni ka system te shei long den ki jongi kin poi hang no kini tho mai kha sho kin kam me kha yano kin kam me yano te kani nga sugar padre te ka isi ka ban streamline ne kini ke ba nabanta ki long den ki jongi bangin num pen khen ya ka riti ka dustur ka balabu na du ki ban prem ki jongi kumbang ala ong mantan ba ya katahi ka jingkren jokpi kumbangi pet hakani ka an ka long silent halor jong kani bat kum ju ru ngan ong biang sa chisin bangi dang don hapo ka jingkmi jingpet jong ka high court ta ai ba ka high court kan decide ya ka ka kwa bakan pet chisha ya kata bat lada kala ai ya ka final judgment ne ka order jong ka tingin sala ban le pat ya kani ya ka Badon kam ka bamenta Syukur Badan Buram supplementang ka wi jingkeli ni artli hatu kani ka khasi custom lineage act ka pen scam ne em ya ka riti ka dustur ka jungi khun khasi khara bang isim jat na ka kemi Kakasi social custom of lineage
ngipet ya kani ngipen mi ya kani halor banpet ya kata ka riti dustur banpet ya kata ka jinghat pateng tihang ni ngilatip syai kala keren lut syapang menu kita ban her pateng menu kita kikun ki badai kumnu kata katang jat kale kumnu kata ka du yeng kawan paro hang ni hapo kaline cak kala batai tie te ya kata pan kaban pen scam ya kata ngong ya pi ya kata ka jingkeli jong pi kadang don sam judes ta ai se bakakut kan decide ta balai pikeli ka juj tie ta ai baka decide ka court dan in salah ai yang ngiru bangin ngin pet thuk ken ya kani kumnu bangin Syongkonor ka jingkeli jong agolong very simple. Ngong ka khasi custom. Kani ka khasi custom of lineage act. Kapan scam ne em bangidei ka matrimonial system. Kapan scam ne me kata? kapan scam hoi Dia jubah kadai betul tak? according to the act it is like that Kapan kadai scam? hoi kadai Dia lada kapan nambal scam? ada ka act kayat kumta nari pindayu ibat kimon berim bat manta bat katai ka social welfare department kapan scam te ya kataru bat nong ba ukhasi ka kami khasi ba ukpa khasi kilada kidehi armut kidik barok khasi kikun pila ban ong ba de anot khasi no Nah. Nimla ban ong ba kim de ki khasi lada ukmi ba ukpa ki de ki khasi